Long no iyo. Đây ha, biang. Dân lụt bun bun bun, lụt mà. Ni lạ lụt. Tang sana. Ni ngayu i ki badi sya di ja ki jingdi kutia ki babon ru ki laya lut ha. Pia kre dona ne ki bun ki dong wan bam na. Bun dong wan bam. Ram Jongka friendly football match kom sel of walk pelong da ka balang presiden yap na ka penmi fon na ka menta ka jing pediang ya ka jing seng samla KGP snot of nem arjar arpunyo menta ka si ndu tarik ka ni ka manan rublay ka long shit ka long basngan bah habayo ban yakren bakat tukat ne ki bawandi ya kini ki jingdi nadu ki jan second hand nadu ki jing bam tenrai nadu ki dukan sya nadu ki dukan johor nang ta ki fast food bat kiwe de ki jing bam lani ki baka balang kala yo ban penkre na kam taban wandi habayo ban yakran bat iwe iba wandi iong ba ki perlok ki perngej perbangai ki perlok prejor ki banajan berkemerjangai habaki wan hakani kesngi pementa kile thu ba ki ong ba kilong ki basbun ba hakaba ki thet ya ki mar ba maki kile yo ban penkre nadu ka sha nadu ki jingbam ki berit hadu ki bahe ru ki perlok prejor habaki wan hakani ka lempung hakani ka maran rublay menta kesngi nduk tarik benai bakar ajar pusan lihat kinong di jing di kiong ba long ka jing mentoy ka sisya hakaba tang hakapor sibije sidang hadu lene arduna ki jing pen kre jong ki lut barok khoi namar ba kiong ba kinong wan hakane ki ski paj ba kilong ki basbon ba hakaba layo ban thet ya ki ai ba ma ki layo ban pen kre kumta na kaleng jong ki nong di dukan kila penpau ka jeng sungu ya ki prabangai ki perlok ki prajor ha ka ba ki lawan thet ki lawan ban yadon menta ku bisi benta naga benta ban yadon menta lem naga benta ka jeng pen kre jong kebalang ban pediang ya ka te jeng sama sinot house name arjar arpunyo menta ngani ai up ya ka football jong ki postor bat ki officer jong ka sarkar mekhaya Kalau telisok lang dan, setengah telisok. Are nangta, kuai setang cisong. Tegemut pikre duna bah mo. Orang dan turu, ndai. Ni kibun bahai boya kitne. Kibawan tet kibun. Ngala ape nadu menen nadu setei nadu badi sana nadu badi ja nadu badi skenhan uni badi sana lelai umdan ya isu. Kata kain kelalong kum si benta kajeng kerku mah kajeng wan tet. Kedai. Duna bagi bawan tet di horiman. Kedudukan siapa? Iba full. Lap ya yuk jah. Nepat kedung ka. Jika bandi second hand. Jangan second hand hang ni. Bila ban yo ya ki patulun ya ki sweater ya ki skirt. Hakador ke batat ha. Baik kinong jit babun ha. Ini ontet bon. Hang ni kidong kijing bam tenrai. Kijing bam tenrai ni kidon. Bela janlut ini, nustang hindet imat. Han karo asyar. Bela lut. Ndah ni apa deh? Fast food. Baik. Hang ni pila ban yo sana. Sup chow, fry chow. Bat kiwe deh. Don sina beklut. Hah? Lalut. Dangkloi lalut, come on. Kena sibol. Sanika sibol. Best bah. Ka friendly football match kom set of work bala penlong da ka balang presiden yap menta kasih hang de hamaran rublay pai. Menta kasih henreu tarik hang de hamaran rublay ka badai kasih sajan. Kibabun bagi para bengai ki perlok prejor ki banajan menjangai ru klewan poi. Kibabun kidukan ru kilong ba don iya isu namar ka jeng tenam palat ki bawan thet. Lemba ka jeng wan thet jong ki perlok prejor olong kum si benta ka jeng kerku. Banyadon mentalam nak menta ka jeng penmi fon jong ka balang presiden iap nak menta ka jeng pediang ki jeng samla KGP sinot house name arjar arpunyo. Jaka kalong bi tenat ha. Ni dukan sok apa? Kalau telisok orang dan
Stang lai teliso. Like the leaf. Are nanta. Guai stang cisong. Tagamut pikre duna bah mo. Wadang dang turu ndai. Ni kibun bhai boy kit be. Gibawan tet gibon. Ngala apet nadu menen nadu setei nadu badi sana nadu badi jan nadu badi skenhan uni badi sana lelai umdan ya isu. Keluj men sim bhai. Kata kain kelalong kum si benta kajeng kerku mah kajeng wan tet. Keluj men sim bhai te. Kedai. Ti kalong kum si benta ke baki ya no ki ya don benta na ke benta kajeng penmi fon na ke benta kajeng pediang kajeng iseng sama sinat mah. Haus nem arjar apun yo. To khulai sipun. Mai katalah. Ang meron ko doon bukan fast food kan. Long bam bet. Bun ha. Long no iyo. Lấy ha, biang. Dân lụt bun bun lụt mà. Ni lụt. Tang sana. Ani ngayui ki badi sya dija ki jingdi kutia ki babonro ki layalut ha. Pia kre dunane ki ya bun ki dong wan bam na. Bun dong wan bam. Ti kamut ki bun men srim ha mah ban ya don mentalem ling ba ka jeng ya thet ling ba mo kini ya ai kini no ling ba ka jeng thet ya kini ki ba ma phi phi layon pen kre. Kilauan